Pika ka religious persecution na ni kajing ban ben ye ki bru da kajing nguniam kala di lupa ka kampian hari India. Kidon sibun ki any hari India ki ba la ban la ni ke bala sim me kini kum ke kampian nolor kata ka India ka diru ka nongnya menjur ya sibun ba ki hok ha ka partai barok ka ka UN Declaration of Human Rights. Yes. But kawai na ki declaration kawai na ka jing itu jong ka partai barok kawai ka long ba ki itu ba u benriu la ne khun benriu udon la ka jong ka hok ha ka niam ka rukom ka jing ya dei ka jong u briu but ublay no bu no thau ka long personal but kadi ka kamram ka jong ka state la ne jong ka sansar khadar ban burom ya kata ka UN declaration mo ladangin page ka khang ya ka jing ban ben ya ka no ko je ban reu da ka jing ngoniam but ka India kadi ka weina ki nong menjur ya gini but om dei tang ka menjur ki la pentri kamru leng ba ki domestic lo ka concern nong ka India ka ai yang ia kata ka hok ban mani beli lai lut kat kum ka jing sngo ka jongi kat kum ka jing jit ka jongi ka sarkar India kam don bor ban tukelar ya ka jinget jonga simet bat ublei ubanga manga mani kamla ban tukelar ya ka jongpi kamla ban batai mak ka sarkar India lano phin jing seng ha ka por yu phin pelong doi ublei yu bi pihap ban mani kamla kata ka di ka hok simet ka ba ubriu uyadei personally but unong thau but ka kamram jong sarkar India kalong tang ban burom ya kata mo ngise ikren ya ka separation of state from religion mo ngim dei ban interferes kam dei ka kamram jong sarkar India ban muslia but kam dei ru ka kamram jong sarkar India ban pen kiuskong lani ban pentrikam ya ka jenget jongno re jongno kamla ban long kata tang namar ba ka India ka diga majority Hindu state kamur da bang baka sarkar India kan implement no ya ki Hindu ideology la ni ya ka Hindu theology kamla banlong ta don kiniam ki ba mani beli hesing thoding subu le se hakata kawi ko por kin long majority maki phila se banong ya ki wiru ba yang mani beli no tang sing thoding kamla long ta ngidon la ka jong ka hok banjit ya sngi yu beli yu bang mani no beli kalong personal na takadaw kalong ba ka don kam ya ka sarkar India ban maintain ya ka secularism ka buram ya barok kiniam but ni ailat ya kiniam bakin maintain lani kin manifest lani kin penkiu ya la ka jong ka niam katkum ka bor la jong ti kata ka di ka badon kam ti habaka don ka ni ka religious persecution ngidi sung thu baka di ka kampian but iya ka kampian di ban pensitom ya ngidon kam ya kum kini ki groups lani kita ki extremist group ki bala thambor ki kristan na ko por kalau don kam ban book ya kini ki kum ki ban organization kum ba phi book ki militant group de ban book ha ka juk ya kini kalau don kam ya ka sarkar India ban create la ka jong ka special force ban yada ya kani mo ban yada kani ka an kum ki anti conversion law ya ka ba lasna da ka BJP ber congress government ha ka leng jong kari India nga sawon ong ba ya kum kini la di ban new kum as illegal no blay kum no ka state ka interferes ya ka hok ka jong ubriu ban mani yu blay yu kamla ban long kata kum no phe interferes ka state ban ong ba sya ya no ban yalap sya ya no banom yalap kata kadi ke individual choice ka jinget kadi ke individual choice but ka badon kam kolong bang di ban burom ya ka tinga sobong ba ki an kum ki anti conversion law la di ban weng no la ni di ban repeal no baro di ban book ki kini ki extremic group kum ki militant ban ya ki kinom di ban trai la lut di ban kem ya ka associate member ka jongki idon kam man create la ka jong ka force la ka jong ka special force mo ban yada ya kani jing sha thombor hakaleng jong ka India but ka badon kam kolong ba dadi bangi job kalong ba nakaliang jonga ngan khmi lenti bakin sadon sibun ba ki tribal ki Christian MP ya bangi hab ban trilang pramangi kumno ban yada ya kani kumbang ong ka India kadi ka signatory ya ki sibun ki hok haka partai bor ko itila da ka India ka pen Kenya kata ka donru ka jingma ha padeng ga jinga de jong ka India bat ki wei ki region partai ka long haka international bal ti kum kita ki option kum kita ki buj banyada ya ka jingit Kristen ha kaleng jong ka India in sa sim la da de bangi poisa thong